Kubor nakaslem jong unong san hima. Las nak pangin penik. Aduh bahe. Kaka tinggal dan ham dari lengi nom pendam. Hoi. Kahok pangi dawa. Ka ikhtiar bangin yada. Kawai tungin tali hadu benda yo ILB. Ka sap ka phong ka ba ngi don ngi dai ban pendon kam hok ya ka compare laga dai ha ka no ka benda ka kerteng bat ka jingpen sngot tanat ban pen berngya ya ki khulung ki khna bat ki power ki badon jingmot ki ba uni usamla upen sngew lengba ka wei ka radio channel ka penlong ya unong san hima man ya kenduk kerpang bat uni usamla ban yo ya ka jingtip ka ba benia ka kerteng jong uni usamla kadai usamla dame shwa rambai urang biria uba barok kitip ya u kum u RJ Zak bat ki kelung ki kena kitip ya u kum u mahe request Kemudian fi barok ki perlok ki bei ka kerteng ke jonga ke i RJ Zak hot ka kerteng shisha ke dame shwa rambai bat barok ki hap ki berit ki ju itu yang akum i mahe request kai ka penlong pi ba pen long kum u RJ Super Hits 93.5 Red FM. Hello to rocking listeners. Your crazy boy Zak on morning number 1. Kubor kerpang ya pi lagi ba ning wat ki kong YouTube channel kenyi la pli jog Red FM Shillong. Bengi pai ki wacha kata kam ke liat kalong ke belak kam cerong ki mau mer ki babun ki bangang layat ti lakhai nga hapo lu mau prem ti ngahe ngasan hang thi hapo kadong lum lier ti ngadi khun jong i kong Jerman rembai badi ba permi password bang kwa duar blay ngadi uksiu bedingkong jong i ba horten sawen bang kwa duar blay ba kunju di jong kong teles rembai bang kwa duar blay Sha sao te shi pela jada tak te shi perin haswa belit bela tang ban chu tek bo khandit hoi ngi ba bela bermet bam ru hab banyatikna waila shol air kamet kahon kali rula sawa ti nadu bangang red hi nadu bangang di school ngadi khana khambun ketien ti ngakam sutunat ben sutunat ki parlok lagi khana biria bat kumni kumtai ti ha school ru ngangai ki no hikai ki bapet yang hari kepor ki bela ju hikai teng yang mo nadu bangang red kerta hadu ke bahe nak school St Albert Government Boys nongta bakum ta tertawa Senat College ru kumju ngam dei khana bala man chongkok baju si jaka ti ngakan mau lagi puar mencuan ada mengenang kena ada alasan macam tu lagi kelas 10 11 12 kiri marks mau kita gijingkan tu kiri report card ngaju yo betang kawe kata belum konsisten bah kata kali bang abun ketien pelak dah kelas very talkative ti nganget skam ba kam ko bang yo mentaru ngatrai ngayo na kiri marks ki marks kum yo ngwen kino hikai bang ngayo kandu ti hak jingya ti jo hak bede bagan ka kam ngiwan na kalong yeng ka bamdey ka babet ka babyang no ti kat ka bangiyo ngi kami haban ya persang hi ngetre kini kata ikan bangiyo ti hapeda ngajing ya ti gejongang la tre bun ki kam ki baydai hakaba nakna kabtu menswa hakipor bangayo shuti liur shuti telang ti hakapor bangang action class 6 ka shuti telang jong ka class 6 class 7 buntu syabangan poi ka class 7 ngali saka shti shapo nong jeri plus lah tengni saka shti ga jing im jonga shti kolong be ga jing im nong kandong be kumtu khirang stamp nginit lang shigi bri shigi ai bangan su thu bangan etre yak ta lang bat ki ha ka to kom em timan magayo shti nga shidon bi shti te jing shishak shnong try jonga di nasora Henry ka jing su jan nga ka jonga ya ka shnong nong jeri kalong ra sung ka kum shnong na ki jong wat ka ktien ka thliet bangan kran ru ha ka ktien shnong jong ki te kumta nga sa ashti hadu ki por banga pendap ya ka kelas 10 te hadin ka tu hapling ka jing puli nga shim tuition ru de nga yarap ikna tuition ru kidan ki kna tuition mga shim
Ti ngali kelas dia ngali kuliah dia ngatrai artar hujung kepor. Ti hati kepor ngatrai ru hapo ki office sarkar mo officiating nang ta bentri casual. Tega kam kat bakawan long ngam jukan tat kan ngatrai bukan long kamru. Kenawit pas man pasting pamsyan aku lai. But you was hang ne kan usnyo ulak kam style. Naka kabret penyeng usnyo lak kedalat ranks. Malapit kin mo na nga idang mat kin ki ranks. Tababan jo nga terus tang hit hay usnyo jangkong banri. Na pi amna na kamanri. Check kan ya. Ti hangi hakang tiak jungi kum ka family kum ka nong yong sam hi ni kali yang ka bangi smart radio kena do ipa man syahidu marsin ki man step ila play show ke radio ban snap ke radio hadu mi du di shong hi te ke radio ka dang bentar ka bakraw ba ka jing ko jonga kan na do bangadang ren nakal mal di por bingi school ru bangin tip ya ka por school ni snap ka na ke radio hatu ka por mo kena mental ti kim dan por su bani le ka man step kham tam ya hari ti por mo syang ila ki henry buji mo Henrich Pawa yang ada bendi syadi.ai tinang tungi kuat adu kipor new steng mo new steng do prabaji ti di steng tai por binyo banilek kai sya bangin di school ti dan TV madandret hapo lum lier ngaji smart banilek kai itu gideng kipolok ke jonga ki bangi he san lang ni lek kai nang step timot ni snap atan ke radio na lapoi kan news mot ka news hindi aka por prabaji tek pratam ni lasu tu bakal di ke school te kumta ngi telun ka jinya anti ke jonga hap deng nen ke jong khana jong samlaru ke radio ka shemi ke bentang ka khrau anya ke jing ke jonga bat nadu mun sha ngi snap ba ya request khan bat nga kwa bon ong ba di ba ban kier mo request khan tu ke puar ke bab ketik ya ke jong je perkhat ke jonga bang apa hedu ke ni ke kam ta mo bi long way bang look up ha way ni ki announcer bangan look up pelong nga kom ni bangan iet bangan jan hadu bangan dan benta bagi radio mental post nam ngala trai ha por FM ti komta radio ko dan ni benta ka bakraw ti ha ko gi snipat ha ka por banga to por nang trai casual ha ko win gi officer car ti kan gi jing casual juga ka ne ba mo la dan ka tu kan nisnam ti ha ka por ba ngayo aslo kata ka advertisement kan ha po Red FM ki ai penskap di parajonga ti yang bagi dang wat RJ mo ban keran nambar ngam syang di khna basutnat ma modan kayet ahmad mod hakti kan bat yang snat ban gan keran ku mang keran ki ngasi snat ba ki beri ba ki reporter semua ki report di news keleng-keleng ngisi pe ki news hapo TV ngisi hapo BBC ba keleng-keleng tengah ngasi smart memilih reporting meroi ngasi keran hapo kayet ti hapo bang ya school advertisement tengah kan mau i pelok jongai bansan mo di childhood friend jongai bai he san lang tengai kendu i ngai thu khanai i medon ni pelok jonga ti ki ong blim persyang mo persyang ke persyang ti dan ni pelok jong i hemen jing bansan tu por bi tre hang tai ti ngasungu i ki rush ka de ba ki pelok ki bahajan ki kershan nga ba ngayo bendan menta mo ha ka pendak form ngali pendak form hang tai ti tu kapor i ban nyota di we mi iru iba ledan benta mo ha ka jing shim jonga ke sinjam ke beningkong banyo benta po Red FM ti kata ka dong jing tiya ke jonga bangan sedang ni ko mangan pei ha po Red FM kan Hap tilang barwa bat kelan rukumnya besiat ruhakin ro bat ken ter tang sau sien ti habang apa henti Red FM ru kawai ke bang sutunat long ki mentas ki jonga ki bala ajing hikai nga shibun ba mo ki bang top i ba Andreas nang ta i Rajni nang ta i Desmond kini ki bala haswa jonga kilong kita kinong prat lenti ki ba hikai nga nadu bar sedang mo ka ki sinjam ki beningkong ki bangan sedang ha ka kam ko jonga por radio ti komta hapren gi jing hikai gi jing mat ti gi jong ini bat kum juru hatu ko por ang dan station head i ba yan khongmen mi ri we i ba ju ai men se menga ka por ha ka bidei ha ka kam ka bangang trai hatu ko por banga join hati Red FM ti ka jing shane ka ju i nga berkat ka jing ai kam mar ba shi nga ba I know you can do it mo ti ka jing shane ka jong ki bala san nga ki ba haswa nga ka pelong nga ba ngan ai khamba ka kam ka mangang don kan te kata ka dong jing sedang ka jonga nga join house nam arajar khatway ha por Red FM au Januari atway trek beri ka maglaya di ban hadu ka ni ka kenti ki bamatang nang don hang te Tekno PUI atau kipat wa jong ka jalam ta kidang don nem kata ka patient ka bakin snap ya ki radio ki buon kin pet
arli ge mo kemudian ki nak samalam lagi ong na bun bam juda kam sngap shu ik radio hande ngan tu fi hadu manta ngidan ki active but ki passive listeners ki active kemud kita gibi jushim manta bet nak kapur phone ki ba phone ki request line bet pun tar mo ngidan ki passive pat ki bishu ngam ki badan hiyeng ki badan hakali bet kum tar but hadu kan ki kenti ki bamanta ka bangang ai kendu kidang bun ki ba ngap ik radio ki balasan ki balahek lasan ki bangang uji kendu harum haneng ki haba kita rekam hayeng hasam ru ki bang itu kita ki ong ba klem ke radio ki semua marwe ki so kenja te radio ki ba perlu ke bahajan jong ki snap ke radio ki rekam long ka hadu mentang la ban ong ba ki dang bun kan ki ba snap ya ke radio USN ki jing roi ba sko tenat pin yo sko tang nang no ki jing roi ba sko tenat pin yo sko tang nang no kam song shit na du man shwa dai tang ke radio Kembali kita bagi kita nak talang buat baca CCTV. Harga ikna rate bar ko set phone pi request jing roi pi. Tapi bagi kita kalau kata. Halo. Halo, mana? Kita mau request. Oh, mana ta? Ini mengate ba nama lengkot Libalson. Libalson, cerai pat. Hah? Cerai kok snap. Di jingruai anak letika so turun mo teng-teng. Ada porsit na terabang hai bam turun ro. Oke, de porsit. Kuat snap je lah. Yo de wa misari. Bây giờ buôn plan ng phun ta kalan na kaway ang. Cũng đó khai nhong. Klan ho. To dan bok cũng ra kì. Ti hakajing dan bata ka junga batisi nga sumo skade ay ba ban kier mo. Hado ko por bengisdang ikinig program. Ti masustang por bastang kong program ji ko pa ba. Ya kini kamarating ni kong isdang da ban interview ya kinong ruai. Bar kum ta ter ti hadin yong ba ni isdang no da ka request program ka baki break la ban phun man pa ni kijing ruai. Ti ni kong nila isdang katukan ni andre kay ga baketik ya jumut pakat jungang ong ka bahahi banganda wanra da ka kerteng ka bagi break in kamsung e sujan de hang ta bangal sawra ikan ka ya kan ka kerteng mahe request bagi beliau na duki hap ki berat ki balasan kum ju kidang kata ka jing su'i ka jing sujan mo kata ka di ka way bat ha ka jing dan benta bat ka berkisi ngalap ba hanga kam de tang kam kata ka di ka way kan hanga kam de tang kam bat habang ya kendu kam tam ya ki hap ki berat ki balasan ki betem ki bala temen ru mo habang ai kendu ki ngai keren ngai khana bat ki habang ki keren khana ngang su thu ba kani ka sap ka bo bleu ai nga kadi ka sap ka ba ya ka ki bangang le ngalak ban manra ya ka jingkiman ha ki hap ki berat ngalak ban manra ka du phu sam ki ki balasan ngang iskam ba kani ka jing khu ka bo bleu ai nga ling ba ka sap ka bangang dan bat ka ba kong sang ka long ba han ka perthai ka ba e ka jenjarแต่พิลามันเป็นเคียตั้งอีเวยอารมณ์ดูตั้งมันรักจริงพวกสามัคคีดูกันลองกันจิกครูกับคราวกันที่ง่ายงูไปอยู่เลยบ่อุจิตง่ายกันกับบรรดาอายง่ายกันกับ sense of purpose มั้งกันจริงทุ่งกับชิมปอร์yang hadol like kusnem bangan sutu ya kanกับจริงทุ่งกับhakanกับกำกับbangan dan kita shibun ba ki kam sarkar bangan la thap ku bolong lang ki para samlah tu kapor mo bangin thap ka kam sarkar bangin be kata ka kam ka bakam ne mo ka bakam dan kata kalawai ka bakam sngan ngila man ong te handa ke shimpor nga andang ladap life pusnem karta ngan sesuatu kan ba kan ka kam ka bangang trai ka don ka ka jing tumu kan bakata ka ba pelong nga bang perkat ka taru ka dai na iwe habret di ikun jing parok jing mi jungi yang ba habor bi PTB mi kadang kami ka episode ka bang ong iba ki khna ki baret kim dei ban bar remote baran do bi iya kata em jubat shu remote nga sutu abaya tu ikimi kata ime jungi nga sutu dia mangadan ka jinget klik kan kaktian ka banganga keren ka ai ka banganga keren kintin kentu kan pham ki hap ke badet la kila ki pediang ki plek ki kimi mo kata ni ka bai ka ba ketik ya ka jumu perkhat jungang sutu ba om tang ke entertainment hendak ka dan ya ka jinget clear limba ka kaktian ka bangang keren bangala ban kring ki hap ki badet kan kham tam ya la ngala ban long le ka nuksa ka babha nak ka banta ka joki ka long ka jiku kru ka bakrau yang ani kong e bat nak ka banta ki hap ki badet ukum jo Habai di baka sap kepong ti nadu badang red jing siang senat bendro kata ka gue bentar ke bang senat bah bendro kidang gijing dro ke bang sepet EP ki bang smart bah bendro nadu dang red mau ban sketch bendro haskul he irung smart man sna gijing sna kata ka diga sap ke ba nadu badang red nga don Iti bro iki ba kidai way na rang power
Bun bibru kisgo tenan bahaman sengap ya ki kentin tu bab ki pendon kam te kai bab pendon ki try bakin jambat syak to doi pat kalinti nadu kipor menswa ling bajing ya tu kana syapang ki mensiono wat ya utlen ha baro hoi utlen udi dasnam ki ya tu ki jumaham sendai utlen bapli bamentaken rei HIV hoi Tiada adalah kami di kelas tu kepur kelas 8, mo kelas 8 kelas 9 kemau kelas 8 nak syok jing 8 ni kong. Hai ti puar orang dan ti popular sebagai orang, mo kajing ibahaya bay nang tu kan yang sedang mentok putri. Mo nang tu kan sedang mentok ya ki putri itu ibri bengang internet itu ibri bengang syakam nok mensiam. Tengah sedang mentok ni kong ni putri. Tengah stok di putri jing 8 kemtu english itu. Jadi nak kan karukum top putri yang sedang masuk internet gini ki power. Tinang tu sedang mensengap ban di pawar bangang yo so keketik ya gejung muncul berkat ya cunga tinang tang sedang kan ban tho ini pawar ki baper bat ha ka bidai bat jing sha bat ka ketin kasih lai ngan su ip ka kasih sim tang kelas 10 di 11 12 bat ha ka degree ling sim ulti nomor bang di bejai tu rekod oh itu ipi kan jaitu rekod mensha government boys masuk tenat ya bagi nang kai tu kepor ki ailat pi ngi bangin jiet lo bangin syong sha shiteo ka kelas ni sngap tu kum nu kalong kadang ngim sekolah ngi la ban kaliang no sekolah kelas ang sungu sekali ya ba hak tu kepor ngi yo ya tu kalat kan ba amde ba sim bala jiet ha ban syong be ka tu ngi yo ya kalat bangin sngap sha shiteo kum nu ngilong kum nu tu subjek la ban ngi sutut el tu subjek ti ngas tenat si kada ya kata dia tu kepor bangla sedang menship ML di padok sungai tinggi akal begitu imas bagidan kat tu ni gikot nyapek nyo ada lah palat lai sau tuli gikot mari sepala ni kham jitu kan tinggi kali ngeli syong ulti kan tinggi syong ulti kan tak ke kot tengah beti pelong bah bishim ulti kham sugun puli ma nge tang man pas lah ndak kunta ti andala pa ya ke degree pat ke degree tu kalau kum juhi ti handrai kai ke ba yalam yang asya kata bangan kam iet ya kaktian la jongpat kadi hakapor ba ngang kham sim asal handai hak tu kapor ba kadon ke period asal ngayo off ti wala ngayo off bukan arung smart ban syong ke kelas kan tu kapor dan seling syang isa SS majau tu kapor ba idang hikai tu Posner College ti ngayo ban syong ke kelas jongki ti ngayo ban syong ke kelas jongki kini sibul ke hikai ke bangang ngayo Bade hang tu sedang mentiet pat ya ki kot kasih ki bebunjat ki bangang si smart manpulih kan ke bakan top ya ki sur poetry bat ki bebun jing itu khana kan ti de hang tu sedang mengam jeliu ya ka khtian na jong ma ngakwa ban ngam jeliu ban kham tip kham penia ya ki sembok kentien ki bakham chong khia bangin pendon kam le si namar bangin ong ha ka di ka kenti mentah ha ka ya ka yang ru ke bangin keren ha ka keren ka khana ka jung ya ka jing ke man ka singiru ucing ni pendon kam ya kita ki khtian ki bang ni syong ki khtian harum hanang ka khtian ya ka bangin ong ma ka khtian ka bam da desu ka bapakah do kata-kata aku kinang mikmat balai jajar ma phi skap pai pa apeng jikhyat ma phi ai kan nap pitam oi ki menteri hikmat kenra si kentien kemnur ban ang ki jam no kumparu ka jing start dekat kisjang Batai ke bakham syon kia nga kalong ba wat hak ni ka juk ke bementa mo ke bagi kena adat mentah bun sin ki kimi ki pa ki kam pensutanat ki bikin shin ki subjek lah ngok kasih ti nga so ba ka hakawi ru ke beban kia nga kalong ba ladang ngin ya ki yak ban pendrung ya tien kasih hak kernet ke bapra kan mentoy ayu ladang ni na layeng na lon pei pat ngim sedang hak keren ka khana lai ki khun ki ti mo pat kawing suka ban ong ba kajing nang kajung ni ban keren ya ka ketien nang wei ka ketien pareng along ka badan kam namar ba ka ketien kala ban penyes no dari ban wanra kita ka jingejan ba kui pagi jet ban rio handa ga iga bakam kongsan kalong banginum kelat kanya la kajong kata ka di ka wei kajing nang kajing tip kajong ai ka ketien nang wei le ni ketien pareng kamut banga kham nang kham start mar ba kajing tip ya ka ketien nang wei kam dai ka perla le ni ka ban thau ya kata kajing nang jing start kan ti ngasko bala nang ngilap ngam jeliu hak bede bakani benta kalau ngajing ngarap sibun hapdeng ka jingsan ka jungi kum kina pudi
bang la man yar ya kata ka jingnang jing tip mo ka man kham ngam jing liu ha ka bede ka tin la jong ka riti dostor la jong ki buon ki benta me kham tam e ru wat ha ka khin kor ka jong e gini ki benta ki bang la ban besu ha ka jing em ka jong ite kham ba ka la ban scam la ka jong nong rem teng teng la ban shong ya la dia ba ngadai khasi hendai hateng da deng nya shadum sheneng dan keran ngim la ban yo ite ki sembo kan tin ha ka keran khanaru ban penon kam la ka tin la jong ti ka di kata ka wai ka ba penlong nga bangan sedang men tho ikni pawar yang sedang mensenai di pawar mau ketika kau kebapen ramen sih mengalah dengan snow ya kesud dengan bom keksing terkadang sedang sedang ini di pawar kiba bundu kam kan ni kau kayak apa station juni yang teh pada kiba bentar Oi Menta bayo syuti lapun kam ki sempriakti latnam kayo tepi kajing ya kun ha popji hoi full chargeกับโมบายพูนโอ้ฮะจันกับบามชิบุนบักกี้ดูสเปดทัรบันยาเบะชิกินดินาร์โฮยHakang tiya jubi pila don ni amka jing itu naki kenhon nani nakaliang jom kako nani nakasoka. Ki buon ma ki rensan ki bang liyo shim menta haki hakang tiya juga kan menta spus nem tam e bang don kan kam bar ngapun pa bang jing sungu ki baro ki don ki benta ki pair ki bang liyo benta mo ka sam rifle ki go way nang ta juga KGP snot sapni urban mission ki go way thì kita ki bak khniat ki bangala ban ong kan nak yang kasih channel bak kumta ter ki bangala yo ban dan benta bat ngalayo ru ki jing ai ke ban sa kan mau ha jing em ko jonga bat kum joru ke balong ka jing ai men siem bat ngai ka bangan nang la ban beteng ya kan ka kam ka bangai dei bu pat ba ha ka ban pen bernyai ki ban pen sutanat ki kan ka sap ka phong ka bangan dan Kai ka jing tu jom pi kum buai na kisamla na ka benta kisamla jom kajalahi do ha ka bidei ba ka jingkin tu na kaliang jonga ti kibon ba ki benta ki bangan kwa bangan keren mo ha ka bidei samlah dengan mat pang tangkat tu kan ni ki badan kam ha pi ka jinglong samla ka jungi ka di kapor ha ka ba ka met kadang khlan ka men sim kadang rehem bat ka jabi kadang perut bat lada ngila ban pendon kam ha ka rukam ka badai ha ka ni kapor ka bakum ka ni ngila ban yo sibun ke ngila ban long kinong prat lenti kalau we ke benang wan kata kali ke bening ko ke baar ke jing don benta ke jogi khun samla ha kanok to ke jat ben riu dai ladang yo ki samla ki ba shai ke dok nuot bat ki ban nap ke jimut jeperkhat kita ke di atiar ba bat sakawai pat ke ba kham susi ke ba kham no men siem ha ka di ka benta ha bangi phai khmat chi khun samla Kisamla berbuat kilong kalawai jong kari. Bat nyemla len bat kani keladai lupa hak basit kebasai hak bapau mo nyemla len bag bun kena samla ki ngop hagi jingkerni ki babun jan. Habang ngong jingkerni dei borok ngi perkhat bet mo yo drugs jaga kiat yo duma bat kumta terter. Kini gidi jingkerni. Hari mentang don sakawai ke jingkerni. Kata kadai ke teknologi. Kata kadai kowe. Kata aro gadi ke jingkerni. Haka ba katu ya kapor pi kapor isin ba pilado lado katu ya kapor te ai ke badon kam ke bang akwa bangan kentu ke para samna ka jungi kadai bangin penbaik renti ya ka jing la jong kata ka dikawe discipline yourself mo penbaik penenti ya ka jing la jong long ki ba dekar don ni kata ka jing temu ka jing kata ka dikawe ba da bangi pha khmat sa shagwe ke benta pat haka be dei bat ka kam ka jam bun sin ki khana samla ki ong ba ka kam kaduna ngimyo kam pila da pishu am tang ya kata ka kam sarkar mo kidan bun ba ki jingkhang haka jingem ka bangi ngila ban pet handai haka jingem jungi pat bun ngila pet tang itu ku jingkhang kam sarkar bigi jingkhang kilat kilenting kilat no kata ka dikawai dengan ong pila da kan ngono ka kam ka bapitre ngaju slong tenat ba mentang ayo mensim habang aya churum sheneng igi kena samla ke jungi kelas dang mentre kadung no ka kam dia shana ka kam dia kwai ke babon ki kam kelas dang mentre ya ka kam ka baki ki menshwa kim da kham smart mentre tinga ai mensim ke bukum kini mo kam tam ya ka emlang salang ke jungi kata ka dikawai lara ukhana utre kemat de ke bela ma dio tang shispa shisngi ne san pho shisngi kat ba ukhana udang tre shitam ai mensiam ya lah kalau hak senong katau
Namar kami tu ipi lada usam lah usang menteri. Lada usam lah usang menshim ka jing klik ka jing em. Kadon kam yang ni bangin ai mensiem. Ilong kum tu ipi ading ibarat bah. Lada ngila ban bu itu ipi ading hai skum. Ban ni persat. Mo yeki iskum yeki ipi ading ibarat. Ni persat lagi kentien jing ai mensiem. Ni persat lagi kentien ban penslur. Nanget ba itai ipi ading ila ban long ka ding ka berhem. Ban wan rai ka jing san. Hak imlang salang hidu barok kawai. Bat sekawai ke bakadu ke bangkwak bangan kentu ki para samla ke jungi. Abang long ki samla ki ba pet ngor ya ki baro. Bangin long up to date. Bangin long bag ki ba pet ngor. Hagi benta ki ba per. Lah hak imlang salang ke jungi. Lah hak yat ke yang ke jungi. Kam tame hak ka shong shngan. Jong ka shnong ka tau. Ani tu ipi teng hak yat ke yang. Mo habangi I Shigiwigi district ru. Ka jing shong sir nak benta ki kun ten thai. Ladanga yana dia ngas teptang ya kayang kasem ko junga ngam don ya kata ka jing klik ya ka imnang salang kai kata ka jing long jonga ulong snong kalong ka bayam kuntang idon ya kata kedon kam ya kata ka jing trilang ke collaborative effort ke bangi ong ha ka ke collective effort mo collective responsibility ke bangi ong ha ka tinang wai kedon kam ya ka jing trilang kum ki samla bu sha jangai ki ibaro bu sha jangai ki ibaro ke jing skuper than jing skuper ibaro bu sha jangai bu kawai ka thong ka bangi ang nut ban le kalau mun man ra ya kita ki samla ki ban nap ke jumut berkat ki balat ni ki jing kerni ki beper wei si sim plalat ni ki jing kerni ki bun klem ko du jing sha te ma pidon ya kata ka hok ka jing la lut ka pila ban le ningkong ya ka jing em na dia ka baar ya ka ying ka sam ko jong pi bat ka balai ya ka snong ka thau man gi dan ki benta ki beper ka jing em ko mangai ling dan ka benta ko men ko kun mo la syah dia nebut ngasa shim ya ka bentar ka bukuden bat ko bukupa tala ngila ban ai the best ka batam me hakini ki bentar ka bengin shim ngan ong fi tala ngila ban pen thamai ya kata ka san perkhat ka jungi kata ka long ka ka jing sedang jong ka jing yat enti kum ki samla kum ngi ong mo ban ka tip brio ka tip blai na du ka tien ka thliet mani su ipi mentale le ngia chanti sikien pin snap ka tien si tien sang ka sosi ka tien si tien sang menta ka lalong ka tien ka bengia keren wat ha bengia nanti singkien kam da perkat shu lagi gede kita men gibril badan hajan lagi kita thei bril pirang ba bril ngim dan shu ka jing perkat bat ka bokong san ni kita ki ibarok ya ban sedang nala rempai kerpang ru ka ning kwa ban ai ki kentien mo ka kentien kentukan pham na ka menta ki long kemi ki long kparen nadu badang red ikuna dangila bangin sandur ya ka jimut perkat jungki bikin tip ya ka akor ka buram namar ba dangla ka ba fi ai du ding sempat ya ikun haba isalla haba itam sneng shipho minute ban ya ka ba ki shong patok shipho snem anda kila hela sangen dengan kami ngi ba ngin don kata ka jing iet ka jing buram mar kaliang laha ka ying kasam hak imlang salang ru kum ju bat telilang hakari hidu barok we Oi kacha bapai menta hayong ni social media kalat bangin nya dana kani ka corona hoi kiskul haki jela o kila khang lut menta kan mau kuk mi kuk pa wat ai lat ba kan shang makya hoi